khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President jong ka Club Mawkynrew, u Bah Tanborlang Surong, hadien ka jingïaleh pyrshah bad mynsaw ki nongshong shnong, u la ther tyngeh ïa u Block Development Officer ka Mawkynrew, da kaba ong ba la long kaba isait met ba u phah ïa kum kito ki jait pulit, da kaba u la ong ba dei ban phah ïa kum kito ki pulit sha border. U la ong ruh ki pulit aïu kiba wan pynmynsaw hapoh phyllaw ïing. U la ong ruh ba lada phi nud, pynmynsaw sha border. U la ther tyngeh ruh da kaba ong ba u Block Development Officer um pat tip wat shi troh ruh ïa ka khyndew ha Mawkynrew, hynrei u wan leh stad. Na ka liang jong ngi nongshong shnong, kaba la isait met ban phah ïa ki pulit, kum kito jait pulit. Hato sha border nud ban leh kumto? Phah ïa kito ki pulit jong o baroh sha border. Ïap ki nong Meghalaya, wan pynïap hapdeng ka Meghalaya. Sharud jong ka Meghalaya phi leh ngeit. Ko ka sorkar ba don burom, nga ong, peit bha, ka ing ka lynti ba phi ïaid. Ïaid ka lynti kaba dei. Nga te nga ong ba shi kyntien nga ong, phah ïa kito ki bro kiba wan hangne, kito ki pulit jong phi, kito ki sawbiah ki jong phi, biah tang na kyrpong ïing ha phyllaw ïing. Phi leit biah sha khlaw. Phi dei sawbiah. Pulit ïa ba kum kato wan pynmynsaw syndon hapoh phyllaw ïing. Pynmynsaw sha border da phi nud. Nga te nga kren ïa ka jingshisha. Nga to nga BDO, nga to nga BDO. Nga te nga kwah ban kren kaba shai, nga to nga BDO. Shi troh ka khyndew ha Mawkynrew pat ithuh 1 octave. Dei, bro. Dei. Nyngkong ka sngi ong i kumno i. Ngan pynsangeh ïa baroh arliang. Dei na kata ka daw ïoh tip kata ki jaka. Ngi burom ka dei to BDO. BDO dei ban tip. Officer development. Dei ban tip u ïa ka kyrdan la jong. Dei ruh nong Mawkynrew. Na sordar Mawkynrew. Nga dei president Mawkynrew. Jong ka club Mawkynrew. Dei ban tip tu BDO. Ngi kham tip kham ha ïa ka jaka la jong. O tang shi troh khyndew ni ithuh kumno wan kren stad. Ngan pynsangeh, ngan burom ïa jong phi. Ngi dei burom te kita ki officer. Hynrei balei kim burom ïa i? Phah man na pulit ban wanrah kum kitu ki tiar mynsaw. Nga sngew ban ong ba ha kane ka khyllipmat ba mynta ka sorkar ba don burom, kito ki pulit baroh kiba wan ha Mawkynrew phah sha border. Lym kumta phin wan sa shisien hangne. Ngin peit, biah ba sha border, phah sha border ba ki nong Meghalaya jong ngi ha baroh sawdong kin long ki bro kiba shongsuk shongsaiñ. Mih na phyllaw ïing shoh ïa ki bro ha ïing la jong. Don hok kum kita ki bro kiba bat ïa ka bor ka aiñ, ki dei ban bat hok. Beit pat sa shisien. Ngin ym man thait, last day ap lehse ngin mih biang. La jong la jong. Ngi trai ngi donkam ïa ka hok.